yang up. Kali bekerja ini, yang nak bangkit. Baya kini gajing celur mesin, ya gajing etilur. Nabi, mana IT nak person dan kitchen dia. Kani kasi kalong kabakar pang ya kabangi kenma kata kajing yap kabashi spa 100%. Sispa 100 pulai jong kyang nong ba beri klawat jong ka ri bakajat men riu. But kum bang la ong hi mane khmat ba ai ba kani kajing wan ka jongi lani ka jong kajing kenmau i ka jongi. Ya kyang nong ba kanom dei e kabashu le tang dep rukom ban chuan tang sin sisnem Henry kijing hikai kibangi yo ling ba kini klawat jong ka ri bakajat kalong kata kaban syongsa apa kidul kejui kaban penken mau ngi man laksi haki iki baru kebangi le ba kumnu ngin im ya kejing im bat khamtam ba kumnu lada kari ba kacai mandi ba dongkam yang ba pi khamtam habidi ba u kyang nong ba kum long pi mene umri bo wan na yeng sim ndai na yeng ki ba khrau ki batri deu deu pat ba ba kum manga mang ki e bo i ba garon kejing le ben kejing ban ben ki pardo ki parasnam ukloi ban mi skmat bat ban kalalong unong yelam jokari ba kachat mriu badai nama tadau kani kan aiman sim sibun nam ta jonga jong pi kum ki pat ba jongkari khasi jantia hi baro koi ba kumno ka dongkam yang ba jepi haba kari ka dawa yang ba jepi ban mi skmat ban yakun e kijing e ki badan hapo ka imlang ka salang hapo kari ba kachat mriu tung ni mi lang in ai ka jing sakri ba paka nam ta kari ba kachat mriu yang kalian gajongi kum ka party mana kalian gajonga ru kumui na ginong lam jong ka party kam dei e menta henry ngelai i bagani kajing nyon ben ba kajing ban ben ya gari ba ikajat menri ba ki pardo ki parasam kajongi kalayai beteng daki pau tuli hisnem badai na makatadaw mga shimet hi bad kum kinong lam jong ka voice of the people party ngi mi shakmat ban ayal di nak mta ka jing shakri nam ta upat ba kade halo jong kata ka nongrim